Nga ai khublei pi wei pui baro agani ka por ha ga teng ga bathiang tam ga jong Jesus Christ nga dap da ka jing su ngo yu blei ba nga yo ni ka por ban pen shai ya ga ni ka mat ya ga ba ki breu ga ju kali ga ju phone yangi ban yo ya ka jing shai ha to kalong kumno ba kata ka dai ha ka mat ka ba ngin kran ni ka por ba kata kalong shapang AADHAR bun ki breu ki kali yanga pastor ki ong hatu AADHAR di babhane ubasnio hatu kadengi ban pediang ne ban kentaj ban shim ne ban nom shim namar ba yu i hagini kisngi ba ka judon ya kata ka jingdawa ban shim yu AADHAR na ki skim sarkar ya ka ba ka sarkar ka ai na ka kita ki nong shong jongka bun ki bru ki shepting ki ong ba yo ba udai ujong marat KHLAW yo ba nginum yo ya ka jingpynpaw yo ba ngi shim yo ka ba blai ubitar yangi ho kita ki jingkli ki mi kadai tang na kawai kadao baki breu ki iet yu jisu ki iet ya ka ktien ka jong try barkim kwa bandu no ya ka jingim hendrai ban yo ya ka ta ka jingim ka babam jikut but kidon ni ka jing sukhia na marba ka jing shepting ya ka dujok ka jing shepting ya ka ta ka jing pitar ka jong blai ka ba blai un the no ha ka ta ki breu ki badan ya ta ka dak jong marat KHLAW hendrai ka kwa an pen chai ni ka por phang uta udak jong marat KHLAW kumno ngintip ba udai udak jong marat KHLAW lene kata ka sharp jong utau marat KHLAW hang ni ngadon kat tu kan lagi point ya ka ba ngan kren ban ngangai kan dalong ka jingker khu ya fi kan dalong ka jingmentoy ya fi bat kan dalong kata ka ban ai jing shai ka ban ai jing su thu ya fi kumno ba pin sngo thu ba kumno ka ba fi pin don ha ka Nongkhryiem jong ka ktin ka jong blai ta hadi ka por nganum kren da ka jing start breu ka jonga ne da ka jing tip na ne ka jing batai ka jonga hanrei ngakwa ban penshai ya fi thik naga khtien ka jong blai ayu ba ka khtien ka jong blai ka kren chapang kane ka dak jong tau marat KHLAW ka pon ka baning kong kwa ban kren hang ne ka long ba ka khtien ka jong blai ka ong ba ha kata ka por ya ka ba ondala sanchar marat KHLAW un ai ya kata ka dak ka jong u ha wei po wei ba tau bom dan ya kata ka dak jong tau marat KHLAW ki breu kinom la ban thiet bat bandi kata ka dei ka pon ka baning kong kwa an pule ka ni ka por na ka kitab Jingpynpaw ka lenong ka ba khat lai ka dakot khat riu bat khat nyau ka ongom ni baru penlong ya ki baro ya ki barit barany bat ki ba kraw batri ka bariu spa ru bat ki baduk ya ki ba lait luit bat ya ki maraw ba on bu haki ya ka dak halor ta khti kamon lani halor ka Shillong mat jongki balada unu ru onomla ban thiet lani bandi henrei tang uta bodon ya ka dak kata ka kerteng hi uta marat KHLAW ken lani kata ka jingkhen ka kerteng jong u ka Bible ka ong bah kata ka por ka jong marat KHLAW uni un pen bor ya baro ban shim ya kata ka dak jong u kata ka dak ha baro ki breu la da de ubaduk ne beruspa uba start ne uba duna jing start ha uba ret uba ran ong ka ktin ka jong blai bat ha uba light luit ne ha tau ba long maraw le ne ha kita ki nogi jai breu ki badan ne perthai ki ha ban shim ya ne ka dak lemda kumta kinom yo ban thiet kinom yo ban di kinom la ban lech ki dukan ban thiet jing thiet ne ban de ki jing de ki jong ki shayo shahat ka jing kali ka long ne ka por hatu phidang la ne ban thiet khaw hatu phidang la ne ban thiet ki jing don kam ki jong fi ba man lagas ngi lada phi phidang la ban thiet te ka bamut hi kampat de ka jong marat KHLAW lada phidang la hi ban de ya ki jing de ki jong phi ki jing rep ki jing riang ki jong phi ne ki jing penmi ka ba phi penmi ka bamut hi empat de jong marat KHLAW namar ondal awan marat KHLAW un pen bor ba baro ki de ban le lada kinom le ka bamut kinom la de le ru ban thiet bat bandi ka pon ka ba ar ka long ba bawan utau marat KHLAW uni marat KHLAW un pen bor ya baro ban mani ya kata ka dur ka jong u bat ban shim ya ta ka dak ka jong u to ngan puli na ka ktin ka jong blai Jingpynpaw nong ka ba khat saw ka dekot ka ba khandai ka ongum ni baru angel ubalai ulabut yaki uda ong ha ka ktin ba jam lada uno ru umani dem yauta marat KHLAW ban mani dem marat KHLAW bat ya ka dur jong u bat ban pediang ita ka dak halor ka Shillong mat jong u lani ha ka kti jong u ka Bible ka ong hang ni bon dalawan marat KHLAW un pen bor ya baro ban mani ban dem yauta marat KHLAW bat ya ka dur ka jong u ti hatu menta ladon mano ba pen bor ya pi ban mani ya utau marat KHLAW lani hatu ladon ya utau marat KHLAW ru ba pin mani lani ta ka dur lani ta ka dak ka jong u
Kababel ka ong andalawan umrat KHLAW un penbor ya baro ban mani. Te kata ka di ka poin ka baar. Hoy, hadu mentang ngej. 4 don mano leni ka sarkar kampat penbor bapin mani ya uno leni ya kano ka dur. Hadu mental pilong Kristan pila ban mani Jisu. Hoy gi mani kila khang na marga ni ka Jingpynpaw COVID-19 henrei. Nginang yo ban mani lai lut. Haki yang gisam ke jongi. 4 don mano ru ubala ban khang ya ka jinget ke jongi. Tadeh tang kwa banong epi. Bagani ka por ka bangingi em kampat dei ka por ka jong umrat KHLAW. Namar ngidang la ban mani lai lut. Yau try bangi nang la ban pla ya ka kerteng ke jong try ngayang hang ni na ka Potternet ru 4 don bakhang yangi ban yalap ya ka kerteng ke jong Jisu. Tadeng ta ngimpat hagaya ka jong umrat KHLAW. Kadang don sakiwei pada ki dekhot ya baga khtin ka jong blai ka pensyai halor ka poin ka baar. Ladangi pule kitab Jingpynpaw ka dekhot ka baar ka ongkom ni. Tiu banung kong ulalek no ula the ya ka peliang jong halor ka kendau. Berkalalong ke tok jauh besniu bat besitom halor kita ki brio ki badon ya ka dak uta umrat KHLAW bat ki ba manit dem ya ka dur jong ka bamut ha ka por jong ka jingpitar ka jong blai un the no ka jingpitar halor kita ki brio ki badon ya ka ta ka dak jong umrat KHLAW bat ki ba manit dem ru ya ka ta ka dur ka jong ka khtin ka jong blai ki thu re ngi ladangi pule kan ka lenong ka ba khat khandai ka ong kum ni ka khot ka ba arpho ka ong tilakem to umrat KHLAW lembat ya utau nong itu lupa balam ler ubalale ki dak khla hakmat jong ki bada syukur ya kita ki bapediang ya taka dak umrat KHLAW bat kita ki ba mani dem ya kata ka dur jong ya kini baro la bread im ken sya kata ka pung ka ding ka ba la thang da ukendok ka tin jublai ka ong ba tangi kita ken ki ba mani kata ka dur tang kita ken ki ba doni kata ka dak ya kita ken on kem no ya utau umrat KHLAW bat ya utau nong itu lupa lam ler badon berat iki syakata ka ding ka belatang do kendok rengkat bayi to ki beri ki bamani dam ye ka dur baki badon ya ta ka dak haga kti ba ga Shillong mat ka poin ka baar ngan repeat biang ngan ban biang ba kata ka long andala wan umrat KHLAW un ben bor ya baro ban mani ya kata ka dur ka jong bat ban shim ya kata ka dak jong haga Shillong mat jongki ba haga kti ka mon jongki ta hadu mentam 4 don ba mano ba pen bor ya pi ta ka dawat ship ting wanum ki jingmut Wanum kuslai namar ngidang hakaya ka jong try hakaya ka jong blai hakaya ka jong mensi makoi hakaya ka jong umrat KHLAW ka poin ka balai ka tin ka jong blai ki thu kani ka number kan don ka jia dei bar utau number nriu tading ta habangi pet yagni kisngi ka bangi menta ki priu ki laong bet bo AADHAR la dei udak jong umrat KHLAW la ni ula dei ken jong tau umrat KHLAW reng kwa banong yepi mdan kano ka jinga dei AADHAR bo tau number nriu don ki brio ki bakhen bo ong ban penwan bo AADHAR de nriu ka dei na kata ka English gamatria da kita ki English numericals na kwa banong yepi ha ka English gamatria ka number ka jong Jisu ba ka number ka jong Muhammad ka long kumju tapi smo thu imapi mano ba kraw mano ba don bor mano ba long blai bat mano utau ba long ba shisha na kwa banong ipi ba ka English gamatria kambiang banwan ra jingken banong ba number jong AADHAR ude number jong nriu kidon ki brio ki la bawan ra ini ka kot ban henga banong ba AADHAR ude number nriu andang la puli nga syam ya kata ka jingken jongki ba ka jingken ga jong Jisu ba ka jingken jong Muhammad na ka jingken jong ka ding pana ba du Jisu ba du Joseph ka long kumjo kanomla banya day kumta namaru Jisu ulang halor ki kerteng baro ulong sim utrai ki trai ba umdan mano bala ben yunujor bat ya ka kerteng ka jong kata ka de ka poin ka balai number nriu 4 don jia day RM bat AADHAR basau ka Bible ki thu ingi la ngi pule kani ka jo ka kitab Jingpynpaw ka nong ka bakhat lai ka khot bakhat san ka ongkom ni balai bor ban ai ka men sim ha kata ka dur uta umrat KHLAW ba kata ka dur uta umrat KHLAW kan dayo krenru bat kan dayo penlong bakat ka ba kiban omani dem ya ta ka dur uta umrat KHLAW on penyap no yaki ka Bible ki thu ang ni bala ai bor ya uta umrat KHLAW ban ai bor ha ta ka dur bakan kren piu AADHAR umla ban kren 4 ai bor ya uta umrat KHLAW ngim padi iru uta umrat KHLAW ban ai bor bakat ta ka dur kan kren ban penlong yaki baro ban mani ya kata ka dur ong ktin ke jong blai bar uta ubam mani on penyap noi ong ktin ke jong blai
Badeng ta la fishim AADHAR na fishim ka syong hagaman ke jong pi ka sarkar kampat KHLAW ya pi ka sarkar ka nom penyap ya pi. Ta kani ka pon ka basaw ka long ba 4 don ba pen bor ya pi ban shim balada pi pen shim an penyap no ya pi. Ta deng ta kwa ban ong ya pi ladangi pen syai kat kum ka ktien ka jong blai ngangai ka man sim jong pi kan syai mar hagini ki sngi ki don shibun palat ki nong yalap ya ka ktien ka jong blai. Ki nong yalap ki ba yalap kat kum ka jing sngu thu ka jong ki klem da pen syai naga ktien ka jong blai ka pon ka basan bagata ka long ngin puliru naga ni ka ju hi ka lenong ka ba khatlai ka khot ka ba khatlai ulale iki dak khla ba kraw kat ban pen her ya ka ding na beneng sya ka khindau ha khamat ki briu te ula syukur no ya kita ki ba syong halor kata ka khindau da kita ki dak khla ya ki bala ai bor ha u ban le khamat utau mrat khlaw udong ya kita ki ba syong halor ta ka khindau bakin thau dur ya utau mrat khlaw ubalayo ya kata ka jingmong da ka wailam balbalayo ban impen ban ka bible ki thu hang ni onda lawan umrat KHLAW ka bible ki thu un pen her ka ding na beneng sya ka khandau khamat ki briu pila jui ado menta bodon ubriu bo pen hap ya ka ding na beneng is khandau pila jui la pila yo i utau la de umrat KHLAW an rado mentang impadi bakan ja kumta namar kani kan ja syua kumta un pen i syiki dak ki bakhla hadir nang taban syukur no ikibriu kenang baki briu kin pediang ya uni udak jong u tadai ing tahadu mentang impat i gum kata taka bamut hi AADHAR umpat dei jong marat KHLAW kan sapoi kapor ngamong baka nompoi henrei kan sapoi kabat lada pilai i gini gidak kishin hang ta pintip ken bagata kaladei kapor jong marat KHLAW kapon ka ban riu pat ngakwa ban ong lada umrat KHLAW uwan balada kita ki briu ki dang don kabamut hi ki dei tang ki bam nget ki banang don hagani ka perthai namar ka bible ki thu bau trai ong langi puli kitab Jingpynpaw hi ka lenong ka balai ka khot bishpo ka ong namar pilaris kam ya ka ktien ka jingya sha jonga te ngaru ngan ri kendong ya pi na ka por jong ka jing tenju ka ban saja long ha ka perthai barok ka wei ban tenju ken yi ta ki be shong ka khndo ka ktien jo blai ka ong banda la poi shisha kata kapor ke jing tenju kapor ke jong marat KHLAW ublei unri kendong yangi ban pelat yangi ken nagata ke jing penstam tila da pila dei lupa ke jong trai pin slai ke hatu film nget ke jing rong no baka dei ketang yelap sialap bangilai pen snow bat yai pen snow bangan pen snow biang ke kapor ai ba pin long ki breu ke bladon ye ka sharp ke jong men sim ba khoi ai ba pin pediang ye Jesus Christ bapindon ya taka senjat ken haga jing im ke jong pi balada pidon ya ke senjat pidon ken ya taka sharp ke jong mensi ma khot ya ke jing im ke jong pi on rong no ya pi hadin kata unsawan umrat KHLAW tade hinta pen kre no shwa ya ke jing rong no wanum khuslai ya kata ke ka banwan haga jing im ke jong pi pen kre ya ke jingwan ke jong Jesus Christ umrat KHLAW unwan hadin ke jing rong no jong pi ta kadang ngim don kaman khuslai ngim don kaman syepting kene de kapor ka bakementam kene kapor ka bangin yalap ya ka gospel mde ban yalap umrat KHLAW ngiri ban yalap ken ya ka kerteng ke jong tribe ke Jingpynpaw ke jong ngin yelet ka perthai ban yalap ya ka gospel syaki ben riu baro bagi ta ki banget ong ka ktin jublai pen baptis syaki manada pen baptis ken yo ya ka jingim badeng tahikai ya kiru ya ki ka bau trau la hikai pen long senran ki ong ka ktin ke jong trai kata de ka donut jong trai ban let yalap ya ka gospel syaki ben riu baro na yalap syapang umrat KHLAW yalap ya ka gospel tada hangnong no pidon yalap ya ka Jingpynpaw wat yalap ken ya kata ka dak jong tau umrat KHLAW nambar kampat poi kata ka por ai baki briu ken yo jingim shwa anda ki la yo jingim kemnon kaman khuslai shu ya kata ka dak jong umrat KHLAW nganget kani ka Jingpynpaw sai kala sai ya pi bat nganget ba pin share kani ka video syaki parlok ki jong pi ba pin sam lem ba kiru kin yo lang ye ka jingkerku pila ban subscribe ye ka channel ba pila ban press the bell icon bat kat banginang penmi nang ni pinang yo ita ki Jinghikai na ka por sya ka por ngai try un kerku ye fi ngakwa ban dwai ha ka ka por na ka manta jong pi ka yo pedi ban le manta ka long kala ka bomot let sya ka ka Jingpynpaw baptist pediang yo man sim ba khoi ya kat kum ka tien ka jong blai bat dei hang ta pinyu i ba pin laj im na ka kti ka jong marat KHLAW amar ka ni ka tien da pila ayai syak bagani ketien pila em kat kum kene ke ketien pila ri kendong ini ke ketien ublai ri kendong ye pi kata ka por
jong merat klau ngi ai ngo yo blai ngan duai ngan ka pon nam ta jong phi try nga duai nga ku ni ki khon ge jong me man le ki kamba am ta ka jim ge jong ki ka kamba ka ba krau ka dei ka ba me pen em ye ki ko try but haba me pen em kinom jat shot anolano kin yo ya ta ka jing em ka ba bam jikot dan mano ro bla ban kini kan tat no ya ki na ka kti ge jong me haba ki la it ya la di ha ka kti ge jong me haba ki la it ya la di ha ka ktien ge jong me haba ki la pen ko ngo ko try ha ka mon ge jong me ki don ha me ko try ba dan mano ro ubala ban kini kan tat no yaki ablai bam dan mano ro bala an penjot yaki oh ka dujok ka dei tang nam ta kita ki bam ngai ka dujok ka dei tang nam tau syaitan bat yi kita ken ki angel gi jong kam dei na kam ta ki banget hallelujah ngi ai ngo me ko try ba duk men ta men ai ka lat bengin kala ka bamut ban pai ban pen ko ngo ban pen bet yalo jong ka jingim kat gum ka tien ge jame ngadwai kar khu ni ki khon jame ken pen ret yaldi ken pen ko ngo yaldi ba me pen em yaki ko try ka thank you jesus ngadwai amen amen